Ngango pastor hakani ka por mentamo ngiyo banya don banya mirjimut nakaktin ke jong blay. Pat kawai na ka bentang pastor ngiyo i bah gini gusingi. Kuma yo i kini ka light mo ka syai hang ni. Rangi pikam sedien pat kala dum. Pat ngiyo i ro babon ba ki briu gini gusingi. Ki syai tang ki balong pakin dia. Ki babon ki don haga jingdum. Pat kami pat kini ka jingkeli no mo pastor ba ong ba babon sen ba ngiyo i ya kata bat kami kini ka jingkeli. Ba ki briu hakini gusingi ki jot ba. But kay ka pelong pastor by kibriyo bakin jot halukan ni kan lagi di samla kibadang ke samla ne kibaladon ha ka to kerta ke bala kirang ba ande ka jing jot ngiyo i ka jelay bat ka roy na we ka por sya we ka por dangi perkat ya kata dei pastor ka daw ka bening kong ngala banong baka dei be ka bor ka jong boman ka batray hagani ka pertai nado menswa hado menta but ka tray namar bagita ki briu pat ki ba sya ate ya kata kim tip sya e bakin le ya ka e bakin le ki jalan ti kim dan vision kim dan ya kata ka jing itu paw ga jim ga jongki ni kim dan human sim ba ko kim dan ya ka ktien ta de hang ta ngasngo bagi briu ki jalan ti marga babel ge tho e kata mo ba klamu kris ngilong bi ha ga jingdum jisu long ga jing shai ba jisu a ngi ne ka ktien ga jong uru bakalong ka syarak aki kechat jongi ke jing syah ke lenti ke jongi tadeng ta habang imdan ni ka ktien tamut imdan e ru am ban ngi jot ru ka daw kalong ba ngasu thu ini ka wai ulada ubriu umdan yutrai umdan ni ka ktien umdan vision hiru ha jing em ba umdan vision umdan mission hiru ha jing em namar ki briu ki jot namar kim tip syaikin le ngai ba ki briu ki syukir ka kiwi ka boss kim tip kin le chai ki shong la ka shong ka taxi kim tip ban le chai but ngai bagi briu hakani ka perthai ki sudan la ka don hakani ka perthai ki long la ka long hakani am ka rukom klem da tip par sha baki kin le ka e bo bleu la bu haka gm ga jonki but bun sin hakani ki singi nang crunch pang ta pastor bangim tip bo bleu la dap ai hangi te ya kata ka jingla ya ka vision haka gm ga jongi ya ka babun ki briu ki ong ngangam don kum kata ngangam la kum kata badeng ta la ong ba sisien adon we no hikai ukli ki khna ate ong ba napdeng jong pi hang ne pikwa long iyo tadi hang ta shwa bakan kut no kata ka try ka dei kila isong kelas 10 imat tagi kena baro ki ong akwa benlong ta utawe ong akwa benlong ta kidang tagi wei pat ki ong ngi ngimtip nangin le iyo tong hikai ong ba kita ki briu am ki bakwa long engineer sia ki kwa long doktor ki bakwa ban long kanu ka kam em ki long bet henry kita pat ki ba ong em ngimtip ông habang ikan do iki kini kesengi pasang pula kalong bahwa iki kilalong tangki bu syutrai bela syulong kuli lene syulong driver ndai ba kampo ndai kilayo lang ka ju ke education kilayo lang ka ju ke jikai ka ju ta kiyo re kita ki ki badan ka vision ki badan lupai ka jing thmu ka jing em ki poi bet tading ta tin jong blai ka ong ba pasobhai le hutrai ai ka jing kwa ka donut ka jome kamun hi abandon ye ka jing kwa ha ka donut ka jongi banlong te babandon ye kata ka dream bat ye kata ka vision ha ka jing im ka jungi ladang im don ye kata ka jing angnut am banlong tadi kita sujud mentali barang sarkar kam ai kam long kimi lenti be tanah ka sarkar sarkar are nala di ngim don ru em ya kato ka ba kumba ha ka problem mo arpo khandai kat pra gong briu bom don ni ka jing thu pau container no ka anong kamon ki briu menta kim dan daga jing thu pau na la de ki shu khmi pat naki wei khmi is not ban ni khmi kpa bam ia yang khmi kpa jingi baduk shu sngo rangli ba kata ka jing long duk shu sngo sartok shu sngo sangsot bi la de te ha kata ka jing bamla ga jongki da ka baki keno iki khmi kpa ni ki ba hiang rasam ne da ba keno ya ka snong ne ko keno ya ka sarkar ka ba kama ai kam yang Dari sin pengidon hi ka jing thmu ka jing em. Bai kata ka jing em ka jungi la nya ate da kata ka jing itu pau. Fin pet ba u Joseph ulai i lupai ka jing itu pau. Utip ita bakan salong be kumtai. Bat ulong shisar kumta namar ulayu i. Ya kata da ka jing pen pau ka jong blai. Banga soso yang ka jing shakri ka jongi utrai pen pau yang begitu ki luom teh begitu ki lang berat ngatip ya kan wala da kanu boman persyang teh ban pensange kan ka jing trai tam gal il pai ti lo ngam tip gidi snong ni gidi ri ne
ya ka bu tram poi kene ke jing syakri tadi ta ngala i lupa kala ban suki menta ka ya i kalong mo iti umpo liu bisu tuit bima kan sa poi ka por ha ka timing ga jong blai kan poi ba Hari la rangi ya perkat lo pastor ya kata mo naka go menshua pada ke mentaro laki usi kalong progresif kan sam sange ha ka ju hi ka benta kamut ka dei ka wei ne ka benta baki briu ki jot kat ne baki kulmar ke jing mut kamdan ke jing pen pau ha ka ta ka jing im jong ki bi ka wei bakim dan jimen pau kalong nang kong ki haban duai pastor ka taro try mi kwa yu na ka jing im kamut kimdan ya utrai ngala mo ka dei kata kumekran du men kamu du try kimdan ha ka jing im ki jong ki na mar bom dan try ongang along ka jing chai pi long ka jing shai rangim su tupai gimenta ngi don hang ni habar ngi melong ya kani mentah ngi deng yo bani keren ngi i bah kini ki light ngi ki buat skan ngi mo ki kini ang glas sang monwan bakini ki su tu baki don kami ka jing shai kamu mer bon ba ki brio mentah ki melong ko melong kini ta fi ka nature am kalong ta ki knyang ki kham start ki let bi se ka jing shai rek ba su si kalong ba usoitan am kwa ta baki brio kan let se ka jing shai baki ka ungo hiro kata ajuong kata mo ngong ki kita ki mrau who are the slaves ki mrau em ki di kita em ki ba shubut matla phi klam de sung tho uno ba bot matla klam de sung tho uta lo de mrau ta ka de kata ngimbut matla ba ngibut utra mo de jing shai ti ngibut ya ta ka jing shai mde ngibut ya ka jing dum ngi sung tho kano ka jing dum kano ka jing shai kano ka ba shisha kano ka ba kai kano ka ba de ka jing yap kano ba de ka jing im kano ba de ka du jok kano ka ba ngi sung tho tading ta kamo ngi fina do mena habang idon yo jisu idon ni kaktian pa idon ni kaktian idon yu try ba sin idon yu try pun pau ba yangi open pau ba bar gidon kam hi kata ka jing pen pau pi gum ong kini ki knyang eng mena dai kan ngakan mau we ka ba we scientist u ong kini ngi kum ki brio ngi song kordor bha ya la de teng ngim nyo burom no ya kini ki we pat ki ja jing thau ba uble ula thau la ki knyang ki ke uang bala da kini ki knyang kim dan shu ha kane ga perthai hapo si sistem si teng ne arsenem kan da perthai kan sekut no namar ka knyang ka don kam ha kane ga knyang ge dan kam nang ta ula batai kita ibun ba hanre uang pitep batai kata ka we la ubre dan ro em ka perthai kala ben ne hanre uang belengo pat ubre uso sarong bani yakini kiwe hari kini pat kisutho pat kini ki knyang pat kiwe pat kisutho ki don kami iwe ke jingera hari ngim sutho ya kata kum ki brio but ngim sutho ba ngi don kami utrai but ngi namar ba ngim sutho ya kata ngi semua baik kini di ke jingim jonga ngamdan menum dan bayarap yang angan penjat no pat kata kalau ngi ke bama ding tamo yang bahaba di na do drugs da bahaba di no ka kiat tengi kum ka cai beri jungi li ki sinrang gi ong haying kur dan jaka haying tengar dan jaka re kam de gum ta la dau tau brio hi unang ban im ka jing im ka badai biang kat kum ka ktin ke jong blai to blai habu uyo ye ka jing it ke jong blai uyo ye ka jing it jong ki brio ru te la da ka de haying kemi haying kur ne la dau de ka ying tengah ka jong uru ngai upriang ye ka buram la da unang ban buram yu blai uyo ru ye ka buram ka jong brio te kato ba ngi de perkat pusan ne kaktin ga jonglei pastor ba niu kham kori kiwe ban yala dia da kadai bang ngim de mangin kimi kiwe kila le ayu yangi ni haban kimi ro ke ga bangang la le la bala ngim dan kata apa kamlong kan ma kata bu Abraham udah ni ka vision Abraham udah ni ka jing itu pau ya ka ba ublei ong yu ngan ai mi me ka negeri pi tadi ta ustik bi hang tu ta kuma kan mau mo ulat dan vision Takre kita ulat upo ilang ba kita kinong sada mo jot na sundan nang to. Sutho ba dan vision hada udan ba ubri ba dan vision. Ula ade bani sno ta. Ha. Ba namar umni along kpa te yo. Ula rio mu ule ade konswet dan kpa. Abraham ula tingkon yo. Hada uni ban sutho ya kata ka jingkordor ya ka ban sno. Kalong kumjuro mangir ngasko aba bon benta ka testament thamai bangi puli si sinong room ta. Ko ba la tingkon yangi. Agal nang ba pramo la tingkon yangi. Hari bebon sen ngim sutho ya kata ka jing tingkon ka jong utra yang ngi pat ngi mesno ba utra ngi kwa ban sno ba kani ka sodom ba kani ka perthai ngi le ban jan ba kani ka perthai ngim kwa ban syakri utra ngi kwa ba kiwe kin syakri yangi tagade kita fin pet na do telong tenrahe bo syaitan ru mau syakri u blai ong kala dai sakini ki angel ban syakri nga tagada ukwa ban long kumu blai taladang ngim dan ye kani ka mansiem ban syakri ru te kumba ong do mene ba
lada ulat usyakri bet ya u Abraham kan jendral long ke jingker khu u rei kwa ban mi no nang tai ban long bos si ban long ban lai lut ban long kan rat hi lor ki baro tadehing tam ka jing im ju ka jot tadehing ta ka jing syakri ta pastor babon ki bru em kim kwa ban syakri ha ka jing syakri ki kwa ban mi no ele na ka jing syakri bangan long mabaki we kin syakri nga tadehing ta la da uble u khot si sha biang renga i babon ki bru kim kwa ban syakri ha ka jing syakri tadehing ta ki long kumulat ki jot no kim po hiru sesno la ka ba ni tin na pi pastor wat la ki bru ki don ka jing khot ro ta bakin le hi la jong hana ki haban don hi hapo ki ti jong ki mentor shwa kan bakin su tho kani ka jing syakri ka jing khot ka jong blai ka dei ka jing khot ka bakum no lada kumba u pol kala ban kala pol lam da dei budon shwa ba Barnabas usu tho ba dei uni u bai la yalam ya u hoj lada ngiru ngim su tho ba do bangin don shwa ngi kwa no ban syakri no fi kala ban yalam bakla ngi haban su tho sha ban pan hapo ban trei ban su tho ya ka e ka ba utrai uang pi man tangi da ni ka vision ro shum ta utrai la pani ngi ka vision hande ka vision ka pan pauro yang ngi we pi we ban pan re dei nama kata nganget wadu Joseph benefila ong mas pang Joseph ublei la ayu ka dream par ka dream ka ba he yo bakin dem u haban ya mo par jupoi par khat bo un yalam ya ka ri un penya ya ka pisa jong ka ka ri un pe lo nadong shadong wat ya ka mo ngala balong fi home minister finance minister prime minister la de mo lut bro kam dei ka basuk yo u blai u penya ji u ka lenti ya kata ka banung kong bo un long faithful ha yeng jong kpa bo kpa u ong ya u fi ka to ka jain kup kup ya u te ka babon de ki ja mo ka ta ka bo u yo ta ka jain babon rong kalong kum bo ai u ka ni ya ka ri de bo un bat ki babon deli ki men sabat u kham la man su tho ha ka ta ka por ba itnat u ba mo u kham la man su tho namar ngir tentang ba balong ki tentang ngi kran ni ga ki chat tentang balong ki minister along kum thela chule he hare ngage ki ro bapli ka jingket kam dei ga sting phi kam dei ga sting phi ban syukno ali ban syukno thrai tip yo thia kat no ki iu kat no namar kasuk yang ngi ban kono hare ngas nga su tho hang ta bat nang ta phin de yo i bu pa ong kliwa diki han men ki jong me udah lek te banwa usu tho ka don ban sarai namar don balapa apa ki henmen try por ba ki kam ya u ki penhiar yo pot usngap bejar bala shadi lung khut yo namar la shimo to ka janjong u usngap be po sim puti par man su tho ba kum no man penya ka ye kamun ka to baro ka dei be ka training ground yo ka training bet kamun kamadan kata tamlong tadi kita habat train si ong ba si ai si yo tang bay sabon na tadi ta tenteng mo ngimhun ra ban yo tangi katar gi kwa be ban yo khambun ha ka por jung ka training tading tang i ba uyai sha bi hang tu uyo shoi ka ba khandiat na ga yeng ge jong protipa bar ngangai uyo ngamte uyo nam yo ha ka bendi indre usyakri ru ha ka bendi mar ha ka bendi ru wadi kitu kiwe para dong bendi la abu akti jong u ta ta ga usyakri dang tu tading ta uyai sha uyai up mar ka de training mo ka por ban train but kata ka mensiam da kata spirit nga i kam don ha gini isngi bagi broken sha ildi ban sha train ban penrit ildi ta bin pe so way de usyakri jong beli Elisha da mo uru udan ya ka dream but de ka vision kan like John no but Elijah tadi ingta wong kam don kam ngani ka masi ge jong gini ki e tu udah penyap mai bro kita ki masi mar da penyap tu like pai biang te da feel lang tai umbu spare umbu spare ang lada feel lai jangan lek biang sen ni kabarem uklam bu spare kan mau ya kata mo lada ki senran ki jong trai lada ki buat utrai ki penjat atau kalieng ni ki numpoi biang selieng en rai maki ki poi biang sekalieng taga kata mo lamut ban buat utrai rai poi biang seka perthai de andai ngai ka wei na kanuksa di Elisha habu la yo eta vision ban buat Elijah penjat no sang penyap ki masih baro barin ta usabut Elijah bat u kloi ban sha haka jingsen shar ne haka jingpet ka jong Elijah haka jinghikai ka jong Elijah baka kam ka ju de ka kam ko etam ngam tu biok tulap kat noru udan ki masih tu biok puk ngatrai so wan na kalong yeng ka bebet ba bia no mau utre ha pok lengkau dan masih lejong dem de masih gue tengam trai non peniap bat om tang kata ne pin pek pat bas ngo plas pang Malaysia la khot be ya unong the ma ti jong Malaysia ka ba e de Kam ong i unong itu lupa ro ta. Om dan unong itu lupa o baju the o magak ti jong Elijah.
tentang em ngingim la ban pensut bang namang ngikwa ban ra ba ya nama jong hari pindah ke mau walai shala itu be lamba walai ja but upus ngoto ya kata ba du penret namar boleh upar udan la ka jong ka vision handre ha kata ka vision usu tho ban penret ya la de ban pan hapo ya la de ban ngi su tho ro menta mangi ro babon ba ngi ong mo balai ka jot ka ni ka da ka de ban kam don ka jing tho pa ban amar bang ngim don ka jing tho pa ngim su tho ya kata tentang ngi yo ibarit baro hayeng ngim hun bat lada ngim don ka jing tho pa wa ngim don ji su hun ngatrai lada Abraham don ka to jing tho pa wa man poi syari Egypt enggak tan ka fi ban oi ka lok badai parata hari usu tho baran to ka jing tho pa wang kam lele sha la ka sha stom sha la sha bat unge jadu kata war bau blei upani ukon jong isak unge mo sa embyang wala ka embyang na bayap unge jadu kata ta gede bat benta ki brio kim non namar keni ka por ki brio jaka makin ngai ha blei ke bun sin ki la ngai no ha ki brio bat kitab Jeremiah la ong pa long balatim yu brio bosania bosania para brio ke kam ta mentali ki shania ag jing kai po mobile ngim tip utu brio na hikai ke ban le kum no ke jing ban kum no teng mentali fin pet li ki jing hikai kum no pen rai kho kum no pen sengai di da kata tip di da ka bi ruti sai langsung kaget bet ta kata ba kane pat ke yalam yang isa kata ke jing jot bet ke jing jot bet bat ke jing jot ki long bun namar balai hagani ka perthai kham ta me kani ka ngingi em kani ngila ro ban ong pikas tet pelat information ka stat pelat ke information ba ka stat ro ban kala ki ai ba mun swa kam stat kan ngani manda ka stat ba pat hangani ka perthai ke ba stat phi de teng am ki bang ngingi le stat la ngim dala perkhat lupa ngim dala puson bhai la de ngi bakla no kata phi mun swa ki da ong ni ong ngin da perkhat ngin da puson ngin da duai manda ong leno ada klam da poi perkhat kani alam yang asyakano ka benta teng kani kadi ka boy kadi ki jingjot teng kidan ki kon samla ki poi man ha ka songkha ka kerta ka badang kena klam su tu onda kimla up ke nya itu ipor ni haban su tu wat ki so ro menta ba ki mi kidi so wala la ka mi ba manusna kadi manusna bade ban mi hala fi di ka put sistem ka kom so bon pa namar bale kamla bakan sei ka su tu ya kata kada iu ni pat ni perkat ni em ni puson ni em pi soitan pat em ukwa ba yang banginai perkat dia kata badlaba banginai perkat em upenjot yang ni hakidi ke ba upenjot yang ni hak jenglong sarong ke jong nga biang ngabala ngabotof mo banai perkat nai ailat ke ru bat kham ta me nai ailat kan tin ke jong oblai ke pi men hakane don iwe ba mo ngi shong ye tu kana ile koi ni ki jesang ke ba he hakisngi po ya i ong ana don tang sangut nen rungut kayeng mene ka ba he kabala ban ngiam daki hajar haki sipo ya kita ka jeseng ki don tang daki san bat sipo ki samla lim don hiru kata ka problem ka ba ni haban sung thu menta kay ka ba jia po Europe menta kelas dang bandon hang ni namar bele ngim ai ya kata ka kila ban of quality time ha bangile ya ka ban syakri ban yo ki bible study ban yo ka jing hikai ngim don por ya kata ni be ya ka perthai berkat badang be ya ka perthai kata ngidang jot nama ka perthai ka dang jot ta kadi kata pastor dang ngim dan hiu trai kamun ngin jot be mau trai oi kata khlam ngafim la bele hakan ka por nga sngo ma dan apdeng ba snap ki ba sha skor ya ni ka jing ya kran ga jongi ki ong bing hamtip bangan le yu ka jing em hamtip renga sngo ba ngan ong ya pi ka ni ka por la phim tip shwa yu try pediang yu jisu kum nong penem kala bomot shisha wanom em sho ba gani ka perthai kala ka bomot wanom le e gano ka penso si yu try em penso bahai yu try but si sien ba phile e ka tam but haba phi dwai em kata ka jing dwai ke jong pm u ble un cha skor bala fi ong try me kwa yu bangangan le try em usapen pa ya kata ba kangang sutanat bhala da try ukran berbau try ukran em un pen pawi kan ka wai wong kile yalap ka gospel siben re baro bagata ka jing yalap kam de tang ka bangin chwelet ban kren de ya ka ktien re ka quality ka jing em ka jungi ka quality tading ta ba you so la ithu no ding ba ka perthai ka pet yangi kam ithu yangi ngi de gi ai lemda ki i ya to so ha ka jing em ka jungi banga so ka ta ka de ka vision ya ka bangi hab ban yo ba ka ta ka de ka mission ta bangi hab ban fulfill ban bendap ya ka ta lemda kum ta am ngin long thik kum tu ubrio bu yo tang stalan ujai tu uklam trai wat ya kata ka tang ka wei ka udan usngo ba kam ler kam ken kor kata ba de hang ta buli tep no el di utep no kata ka talen ga jo ba hadin nang ta
kawan ke jing bitar ke jong kan rat lor jong. Kadai pastor. Kung ba finang kren pastor nga kan mau yu Petros. Hmm. Hata ka step mdan ni ru em. Hmm. Thang ta ka man sim kam yo no tha. Kam yo ye. Mdan ni ru em. Thli ga lieng. Sat ya ga jar. Don hang turu so armut ki samla. Yohanes ben Jacob mdan ni ai. Ya trai wadu kpa han kpa kam yo ye. Don so wen rum mdan ni ru em. Min skilong ki bri bam dan vision da. Mdan ni ki don ka kam. Kata ka kam sai so. Bobon ba langi menta ki trai. Pin lam mai la pilih cha yo syahat. Pilih cha kanu baki ba trai kam sarkar ne ba trai kam la jom kin om begini. Menta kahiran ba kayo. Kahiran palat ka ni ka ji. Kumbaang ka to ka report Meghalaya ka di ka balay mo ka state ka baduk tam. Ngamtip ka sisado ka noy ka tanre lesi ka laban ng kumtaro. But kani ka pelong yang bandu chicken man. Ngisngo bandu chicken man dai namar kata ban banlat yang tiga jingkus lai angin le no da kini. Ngi em no da kini. Fiti mano bri un stunat ban em auria. Mundan hero. Mundan ba stunat. Hari namar ka jing thang na la dia badon ka pelong yu. Mano ba stunat bandi. Lak thang lupa so di so bak thang. Hari dai namar kata ka jingkat uthiet jong jing thang dal adona pola jong. Ngiklat no yang ni mo. Pindah puli ya ka shithi. Coba kado, mah siapa kan poi kita cepen pau jong juda. Kau mangin kini kan tet no teh. Yaki na gading. Yaki na gading, kita gimen sim teh. Pi ngingim sultho ya kani ka benta ba ya kata ka jingem ka jing temu jong jingem jongi. Ha kani ka selakan do. Ngine me agan no propose nam. The Bible ka ada bo teh nyopo parpo. Ki don le yang ni ka por pa pi pe masih teng jong ta ka jingem la kut. Pidang sa sangat no Nai kren me adu prapo pin klan. La lapoi ru pesan rupun riu le teh adu nyopo ka bomot. Sang bentrot ka mat jong pi. Ngimtip pi hani ka Bible ka batai ngi ka jingtip wadong ong ba pin kini kan tet ya kimse namar boleh wanum ai ba ngin so sin ai ya kibrio kum sin ai tu ruspa adu jok kan usin ai tu ki para dalam tulit uang pa si de no ruban le wanum sin ai ha ka tu ka por de malong ba umlali yesu dalam apa sudah jok boy ya la jong la po du jok ya kim kwa ban wan kebon pisdang ban yalap ban pisdang ban kot gerpa atrai isin ai ya nga mo Isnei para isnei kian kaman to ai ba mentang isu gara fiong ngam don vision ni em yo pi ka tin ke jong blai dap ya la di sistem nu bre udap le ni ka tin em pim ko slide show ya kai ban ba mandi namar fitip bu blai la da ya kini kiwei ki cha jing thao klam da tre ula ban ai ya pir ula ban besar kini ki sim likim dan bank account mdan bank account mdan ra HDFC mdan bat ngi gide ki bre ki ba penjot ya ka ya ka ki jing bam je gini ki merat dei mangi em ngi ngilek sakit gi klau ban prai gi klau ban ot gi dieng ngilek mangi ada ban ketar kim kus lai ta ki biang baik kim klet ya ka ban roi dang step ban pa ngi ba bon ngi la klet wat ban keren namar bele pim tip kum nungan keren kat no kan dap da jing kus lai kat no ngalong kum ta em tip usai tan u ya le be ya yang ngi ban pendap da jing thang bangin klet no ya ka ka bangi long Kadai kita pastor mo. Ladang idan tang ka wika vision mensu syakri wi ublay ro ta kala bia. Kitin jublay ka keren saya kata na extras arfly arfsan ka ong. Tifin syakri utrai bu blay jame. Te un kur ku yuk pu jame bai ka ko jame. Bu shim no ro ite ke jingpang na pedang jame. Kata. Da ngimdan e ro ka jing em. Tangkan ka wengi haban smooth ho ngidan. Alis ngimdan e ro ndre ka we tingidan. Bakata ka longin syakri wi utrai. Amen. Ta yo nam yo kadai ka kamram ka jingi bangin ai. Ngin ai la ka jong ka jingim ngin syakri utrai tip yo yung ngim tip tang bang ngin syakri ngin ai mang ka jingim ka bangi yo ra di utrai la ai ta ba u la ai ka de bangi ngin ai la di sya utrai ngin ai da ka best na kalian best da ka jing i da ka jing kamen ngi kalong ka bakata ka bakung sana parhabang ngi ada ka best am ublay ru utip ban ai da best ya ka da ka babahatam ba fi kata ka de ka bakro ngi ngi mumlong i te but kani di ka kentino wat mangi ha ka por bala thau ya ngi mo haka kepot juga kami di kecika ke bedum dah. Umdan betip deh kata. Umdan betip ya kata. Por bedangrit mangi, tip mangin longkum ni. Hari utrai ulah tip ya ngi. Ulah ada tap lupa ya ki baro angi. Hari usaitan utip ya ke jingla jongi. Wong em ngai ni beri ngan ai di tai jing kuslai di tai jing thang ngan pelaj lok ngan le kum ta. Mangi klet no ka vision. Ban klet no ka vision. Kata deh kenal usaitan ka Bible ka ong nung tu uman tang bantu wan man peniak man penjat. Tu ka vision dah. Ka vision ka mut ka jing yu i dah. Upen mat la agi kamat upen brie mo aduk ba
utrai udan hajan ru yo ite bu udan hajan Jadi. long tik gum gitu gi arngut ki ya utrai ka lenti emau utrai ya be kin ki mi yi Kim yoi. namar ba ki la pen thami te ki khamat ki jongki ba fin kan ma ba upetros ba gitu gi wedik senra na bu jisu ya dur yau ki sep tieng man mani utrai namar la pen thami ka khamat ki Yo ngai. karena daga kata ka vision ka kata bo bunsin u soitan open blur ya ka vision ga jongi ne open thami ta ka khamat ga jongi open berye ta ki khamat ga jongi banginomi i ka e ka ba ublay bu khamat jongi kan Nama habang ino ni ka vision ho. Ngimla ban yo ilot nama kam ngimdan lupa ka to ka blueprint hangi. Ngimtep ngisutip ka ba kumbo pol ang abe percaya kata. Udah ni ka dak. Ambe. Utip ya kata bang hablay sigi gentle. Tip siya ichi ba unlay. Haday uang mga hablay sa Jerusalem. Dumang khalat na gigay baro siya diyan Ngaklet na baro siya ubon ka si bakla ka jing yam. Uklet lot ya kata lalaw kan mau de bun ba ka jing bakla. Haday pindah ka mau busak ya mga temple na mar bulay ben penkoy la de. Ula de try uang bangan penjob ini ki jiu uang ani ben penkoy. Kadai siya bakla mo umday ban le ya kato. Ba namar balay ulanget yu kres. Haday ule ya kata kapelong yu bon sakya ubakla siya. Hari ini kisah sakam gue jenguk kepelong ibu naik cerum empat ban rai ke gospel. Fiteng teng kum ki bangil anggetnya buat bakla nak jengge. Teng teng kedon bagi jing duna. Hangi ban hang teng. ngim day benduk mesim Hari ngim day beduk mesim nama utrai utep. Utrai utep ban ra ya kata. Buat ke jing bakla ke jongi. Saya ke benlong ke burung ke jong. Nama ngim bakla ya ledi hakapop. Teng teng kidon mo. Teng ngikren kum tu ngim sutu ke bangi ngikren hari ki bru ki wan hi ki kalahi ni atra ngaklam sutu mana teng isi ekran mo am da sing bas nat ketu ketien bang akran ngi ong dala dia namar boleh ngi sngong ke empat biang bahan ngi namar boleh ngakam yo bha ka por teng ndo yo hari ke bal ngo bang dapat ki bru ki kalabah na kata ada kam day ga bala mangi ndai bala kam day bagindang mangi kadai kata bu utrai udan ya hangi tidak perkat le upol umut ban bat ban kem yang kita beri jonggal lenti. Uni kalalong kata ka lenti ban yalap sigi gentle dah. Jadi kata try bangi sakri ulang pala yo try. Ada ngim yo try ngim dan vision fe. Haga partai de idon jingkerman dan vision bat kakut lot. Perkawang fi ka partai ka bakalas dat. Kaya ka bangile menta hadin license nem kani kala ang sadin. Kadon kam ke batamai. Bun gibri ki ku akam na sarkar ka baublay tro akam bom donong tre Nanong tre. tading tamo nga ong lada fi kwa si sai ka kamam ka banengkong ka long bay baublay ukhot lo dia baro baublay am uday ublay bom jukordo ukhot dia baro bakin wan shau bakin shakri u kata ka de employment ka banengkong tadara fil shakri ublay am lada fil awat shwai ka ni am ban bo ningkong e ga gm ga jong fi fil awat shi hima ga jong blay ba ka hok ka jo bi bo ningkong shayu trayam Meriki bro an sa ilang tam ga jing im ga jong fi kata ngi so tho mgi pasta mahabangi shakri utrai kum no utrai kar khoi ga jing im ga jongi pokum no utrai ule igi kamba ala ga sngi ngi i na ga sngi tata abangi perkhat ya kata teng teng suja umat be mde ga jing so si na ga jing kemen ba ga jing so i utrai ba ga jing so ngo i ga jing ba ga jong o ga jing im ga jongi Kuma pidang krem nantan mo spang ke kam. Utrai Ukraine haga kitab Ezekiel nong gaba arpuar dekat ke balai pauta. Ong bangalawa ya ubriu na pedeng jongki. Bat ba uban yeng haka jing pra hakmat jonga naga bentakari. Bat nganum penjat ya ka hanrei ngam syam setia. dan brio Mentaro pastor. Nong duai duna tangi. duna Ngi nong duai mentak duna na baduna. Ngim tan nong duai. Piki je sang duai kitli. Kibriu kim dan por kinamar kidon tanga jingi ala jong. Kim tip shu ban duai nam takari. Ngim dan ni ban duai nam takiwi. la distract kan Ngim dan ni bangin yang hapedeng. Ngim dan meya kata ke benta, bat kata ke kam ke bakrau ta. Ban menta ba kibriu kim dan. Yo i giduna ba. Kuma pidang keren. Pastor sepang kata ke vision ma ban penyeng. Aku apin keren kindiat pastor ke ba kalayalam ya pido musim yo try. ka vision jongga potonat nga snow gade kata bangin yalap ya gospel shi ben rio baro ta maginom la ban le kata lemda kidon kinong krisyan ha jing duai ho ngi don kat tu kat ni menta ki ba ngi songu ublay nam ta jongki ki ba yang mit la bat sngi ban duai na ko banta kan ke jing shakri ngi don kam shu ya kita kinong yale ki ba yang hang thi ha khmat do ya ke bakin yale ha jing duai ki prayer warriors but finpech hakapor ke jong Gideon ublay ujiet tang kumbalai spa na kita gihajar
ya kita ki po hajar ban yele ya ki Midian bat ngi hang ni ba ki klem ra ka wai ki klem ra yu som kai bagi kila le kila ra ya ta ding ta ukra bat kumju ya kata keturoi kila put ya keturoi ki nong put kita ki nong perta shautrai bat om tangga ta henry ki balwet haga mensim ki ban prai la di kum tau kiu magane ke jing shai kan shai magade kata la da kam don kata ke jing perta ke jing yam la da kam don kata ke jing mani ke jing yaro pala da kam don kata ke jing luwet kanom la ban mi kata ke jing shai bangangai kata ke jing shai kan pala da don shisha ki brio ki bakum kita bangi khot sngo bahaya phi hagane ka por la fi kwa ban long ki nong krishan ke jing duai pila ban join bagane ke jing shakri ya ka ba fin long ki nong duai ki nong ya sa bat abang apet yu Abraham udon kam tan kum balai spa khat prangut ban penrem yi saus im ki ba klan ki badon bor ki bala penrem yi kita gi san seim tang lai spa khat prangut upen yeng Abraham bat ujob ya kata katma bat abang apet ya ka jingele ki Israel bat ya ki Amalek dan tang langut ki nong duai ngange kini ki lai ka kren hi ki lai spa u Moses u hor baru Aaron pada baki kila duai mit labat sengi ke Bible ge thu rai to ding do si jrom ba keti jong bagi la kershan ya u Moses u Aaron baru hor ba dehing ta ki job ya kata kata ma u shati shatrai u Joshua u yale bat habo u yale kat baki dang duai kat bo Moses dang la ban rai ta keti u job ondau la thaj la penhiar ta keti kadon ke jing sha job re hanta bo hor bo Aaron kila ya rap man rai ke keti jong Moses sangta ki Israel ki job ya ta ma bat ngak pam nang ifini ki bleu don kam ya kita ki breu ki bara ke keti ki be kershan lang ki bara lang ya kene ke jing shakri ha ke jing duai ya ke bengi la ban job shibon ki men sim shautrai ngi tip ngi im ha ki sngi ki ba khado mdei ki sngi ngala ban ong ki minute ki ba khado ngi im ha ki minute ki ba khado ngi i men ta shi sha ki jing ja ka bar thai ya ke ba ja kam dei shu ki sngi la dei be stang ki minute ki ba khado ya ka ba utrai un sawan no ta dei ta da pi snow ya ka ta ke jing khot ga jong blai ni khot ya pi ni don every Saturday ni don ni ke jing duai ke bang yelum lang hang ni hapo opportunity praba jemen step pila ban wan lang ni duai ni sa shibun ki mat ke bang ni duai ni sa la blai ya lam fi vin sha jing it ka biang e ka ta dei ta ni khot ya fi ba ke num duna ya ka lais pa ngut ki nong duai ki ban wan ha ga sngi sa jan but kum ju ru pila bandan hagi yeng sam ki jong phi man laga sngi ya ka ba fini duai tang jing duai ka bala an pen em yang ni ka ri ka jongi tang jing duai ka bala ban yo i ki kamba ka jong blai bang ngai la da ngem duai wanam keno ye no pat tadi ta la da blai khot ye phi ban duai ngai ka ni de ka vision le si paro shikata phi yung ngan le yung am nang wan shakri u blai ese bangi kren sepang ni ka vision ha ni ka sngi bo menta ni ka ta ka jing itho pau iso kum shakri ki jong blai ngi pen pau ya pil ese phi don ya ka ta ka jing khote pa phi su bang ban kish tang miet ban duai phi su bang ban duai ban ya sat phim nang e ri phi don ya ka ni ka mensi mi ka jing rahem ban duai blai la khot phi shaka jing shakri jo ka jing duai kum kita ke prayer warriors kita ki nong ele ha ka jing duai balada phi snow shi shaka ta shim khia ga ta hoi ubrio la ban ainong ifin ru bleun ainong paga babel ko on yata ke e ga file ha ga bari u bleun ainong bai ya pi ga pa ngin yu i bai ya ta jing dwai ga bari u jong fi ngin i bai ki results ta lag jong ki khmat gi jongi padeng tau trai nang kar khu ya fi ya sno ba ga ni ga ministry ha ga jing dwai ke jong fi ba ngai trai nang kar khu fi mo pastor if nan ba nang biang hi pastor kan tu but nes hani ka po pastor ngin ya duai ro kumba pila ai pila kuntu mat pila ai men sim ya ki bakini yang lang ha ka jing duai kin don ya kani ka jing pen pau ba bau trai u khmi u yo i ha kani ka ri ka jongi ki don ki nong duai ngin ya duai na mar kat ni kadang jot kat ni ngi yo i ba ka ri ka jongi kadang kelaman ka ri jong setan jaka ban ong ka ri tip breu tip blai ngi yo i man menta kala lang man ka ri jong setan ngin ya duai ha kani ka por menta yo ki don ha kani ka por pidang ya pe pi thang men sim pidon ke jingele nget ta kani ka po ngini snok tilang ta ka jinget ban nget utrai unle ki kamba nge kerpat pi pastor ni lam jing duai ngini duai try hani ka por nga aingu ye me mar gilong kita gisngi ki bak khaddo oblay bak kitien ke jome ka ang bo joel wang ha kita gisngi ki bak khaddo ngan the na book human sim jonga khlor ka do baro
bagi kon samla kin yo kita ki jing tho pau ki temen kin pos new but si sha go try ho ko konrat kita ki barang ba kin yo ko konrat kita ki ki ba crown na mega dreams ba kita ki visions ablay ba kita ki jing yo ka ba memen le ablay ba try si sha ki longi ski ka ba men khat shibon ko konrat nado ko try kita ki ba samla kita ki barang ba ko try ba kita ki bala temen ro bakin don lang ko konrat try ha ka vision ka jong me ban duai ban ya side ko try but ya ka bangin perta ya ka kerteng ka jong me duai ka ka ko ni ka por ya pi ki kin thai ki shin rang la samla ne rang ba na duai ba ublay un ai fi ka ta ka jing rhem ma po ka donut jong pi but ya ka ta ka jing trang ba ka ta ka jing sliang ba fin shakri ublay leng ba ka ni ka jing shakri ka ba ublay la bo ya pi ka jing shakri jong jing duai Bara pi duai nam taki wai ublay unkar khu yi kam ki jam jong pi unkar khu yi yang sem ke jong pi unkar khu ka tre ka ta ka jong pi namar haba pi shakri ublay jungi umdei ubaklam akor banum le e ka jing jong pi un le bet nga duai nga kar khu yi fi ka ne ka sngi hagar teng ke jong jisu ke jing pang stam bor jinum jile barok kin kria barok hagar teng ke jong jisu ke jing suk ke jing kemen kan dap kan shlai happy hagar teng jisu ngi duai ngi aingo amen amen wow try nang kar khu try na pen sla epi nang ay bor epi finang laban shakri utra try nang ku epi ngin saya shempat kadi kata ka jing angnot ka jongi epi bangini epi haga sngi sa janya ka por prab jim step haga jing duai step do pra do ispo baji tang argan ta fin ai shublay but fin wan hapo ka prayer center jong ka podnet angnia opon nang tmai nong kriam ni kimil inti ban epi haga jing duai ublain kar ku epi ngin saya shempat ka bless you